Yero utrai, saya sempat ngai kublai pi paro hak kerteng ke batyang tam ke jong ujisu. Te hak ni ke video ngan aji hika ye pi chapang ke ketika diang bat ke ketika mon namarba. Ngalai os ngau ki don ketuk ne ki boong. Ladapi ai kublai da ketika diang rukam lele, ladapi ai kublai da ketika mon rukam lele, ladapi ajing ai da ketika diang rukam lele, ladapi ajing ai da ketika mon rukam lele. Handringa kuaban ong ye pi. Sengap bah da tunjuk bah haba pi yo ikjing kai tunjuk bad haba pila tunjuk sebishar bah ke ai ke bad pi de ban le ke ai ke ba pim de ban le ke ai pi de ban ko ngo bad ke ai ke ba pi de ban kan taj wat yang ngaru ke ai ke ba nga kren ya ke ba dei se priang ya ke bom dei se kan taj ngam sngo per namar ngaru ngadang long tangka breu hi yo le se ngadon hi ijing duna hang ne hang tai tidak tunjukkan ya ke ke bangi kum ki syakri ki jong turai ni kren ngam ya ro ya la de bat ngam benyi ki wei bat ngam ya ro ya la de henry haba ni kren da pensiong dong rem hato kata ka jingkren ka jongi ka long ne em ka badai tenga ko ban ya tho ye pi ba ka ti ka mon ka kham don bor ban ya ka ti ka diang ngan sa pen i pi kat bakum ka jin ka jong ublai kena bakan pensisya ya kata. Lada pi trei kam da kak ti kamon pi kam klan. Ban ya kak ti kadiang. Kata ka de ka jinsisya. Ti kendiat kita ki breu le se ki ban ong tengi pat ki ba trei jing trei da kak ti kadiang. Min ong kum no. Ti ya kata ya da ka wei. Han rengin ya kran ba ya ka ba solon sar ki ba bon hi ki trei ba da kak ti kamon. Bar kak ti kamon hi kadai kak ti ka ba kam klan. Namar kata yaki kon naduk badang red ngi haban hika yaki habaki ai kublai kin ai da kakti kamon bakin ai da kakti kadiang namar habangi ngi kendo iki parlok kamot kakti kamon hika juyat ban ai kublai bat ladanga nga ai kublai da kakti kamon pi pat pi ai da kakti kadiang kabamot kam vandor lane kam ya hab henrengi haban ai bet parak ti kamon bat ka jingmot jong ka jing ai kublai ka ba thau ya ka jing kurku ka ba pi kurku iwei te habangi ai ru ngi de ban ai hakaru kom ka ba dei namar teng teng ki don ki brio ki shuba shu ai ku blai arsap to kim don ka jing mot arsap hanre ki to ki ba mat pat ya ka to kar kom ai ku blai kim sngo tenat teng teng ki shu pen ko tang tok pum to kadon ka jing kta hanre habangi ai ku blai ai hakata kar kom ka ba dei nama bale ka jing ai ku blai ka de ka ba pi ai ka jing kurku te kam dei ngi bangin kurku arsap namar kata ngi haba man lakas ngi ladak pan penlong ki jing duai ngi juya ai kublai shi ye hisam man lakas ngi namar bon sen ki brio ki ai kublai be tang da kendo iki MLA da kendo iki pastor ye ki nong yala katba shi para shi bahyen shi khon shi ti shi parlo kim jukham ai kublai te hen rengi de ban ya ai kublai namar ka jing ai kublai kade kabangi kurku iwei te kalong kabadon kam yangi bangin ya ai kublai man lakas ngi bat ka jing ai kublai kade ban ai da kakti kamon te da kakti kadiang pat haba pi ai jing ai ru haba pi ai da kakti kadiang kam da itnat than hanre haba pi ai da kakti kamon kamot itnat haba pi ai ka ilong discipline bat ublai jongi ru ude ublai ubat discipline dei namar kata kadaw ba ngiru ngi haplong ki ba discipline te ban pensiong nia ya kane bat bangan pensisya chapang ka ketika mon bat chapang ka ketika diang ini ya na ka tin ka jong ublai kenang ba pila ban pediang ya ka badai bat pila ban kentat ya ka bom dei tingnya pet ka ba kum ka tin ka jong ublai ayu ka bible ka ong Genesis kalanong ka ba saw pupra kadkot ka ba khat saw ayu ka bible ka ong bat u Israel ka ba mut u Jacob lapen kelano ya Ujakap syaka kerteng Israel kumbang ladap ai ke jihkai ulat kner ya laka kamon bat ulabo yaka halor u Ephraim ubalong ukon khaddo bat yaka kadiang halor kakli umanase uday yalam tebreu ya laka naba umanase ulong ukon ningkong bat ula kurku yu Joseph bat ula ong ublay ubahakmat jong u kilayat kikpa jonga u Abraham bat Ishak u tau blay u balabsa yanga
hado ba ngalalong hado kani kasi utau angel ula pelat yanga na kabas niyo baro on kurko ye kini samla haka kerteng jonga ru bat ka kerteng ki kpa jonga u Abraham bat Isak on khot haki to ai ba kini kharoi ru gom ki dok kha ha ki jingbon hapdeng kategori bat u Joseph ula yo kpa ula bo e ka tikamon halor ka kliu Ephraim kala pensngau si yo bat ula bat e ka ti ukpa ya kaban penkeria ya ka na ka kliu Ephraim sya ka kliu Manase u Joseph ula ongru hala ukpa kumta kopa naba une ulong ukhon lingkong to bo ya ka ti kamon halor jong u te ukpa ula kernga bu ula ong ngatip mga kukhon ngatip mga uni unlong upat ba bat unlong ubak rau uniru de Henry shisha upara uba hadin jong u unlong uba kam krau yo u bau sembai jong u unlong kajing pendap ki jat ben riu pian kak ting ka jong u blai ka kranshai ba kak ti kamon kadai ka ba kam don bor la pikir ku de kak ti kamon kajing ku ka let chibo la pikir ku de kak ti ka diang kajing ku ka let duna Dina kata daw bau Joseph ulas ngausi namar ba kat bakum kini ki jiu kat bakum ki babon hiru ladangin yak kren yak ta namar tang mangi ki khasi bat ki garo ki bangi yo ajat mangi ki khasi ni yo ajat ki kenthai bat kaspa ka phauru yo ki khun khat do te hanrai solon sar hi ki yo be ki khun ning kong nalor kata ki yo ki khun shin rang te u Joseph ru ukwa ba u khon chin rang chu u un yo ya ka ba khambon ban yo ba khaddo hanrai kakti kamon kala let chu ba khaddo ba kakti kadyang kala let sha u ba shuwa bat ni yo I hang ne ba kakti kamon ka khamdon bor ban ya kakti kadyang kadai kata ka jingmot om dei bangin ong ba kakti kadyang ru thau blehi kakti ka man ru thau blehi dangi ai khu blei da kakti kadyang ru biang kakti ka mon ru biang ni ajing ai da kakti kadyang ru biang ni ajing ai da kakti ka mon ru biang ya bible ka hikai ba kakti ka mon ka khamdon bor bat ka kham idon burom ru ha bangi ai ada ngi ajing ai ka kham itanat ka kham ilong discipline tingi long ki khon ki jong blei ki ba dei ba yin long ki khon ki ba discipline ha ka wi ka por ngani tho epi habang alamot ban le persya ikap mon ka jong ublay na mar ngayo ya katas ka bakham hi te ngalapoy ha kata ding gab i shirkai sabakan thang yang kata ding na mar bangabut ban le persya ya kata te henry ngala kelon no ngala yap ler na mar bangala shep te palat hapdeng kata ka jingklon ngala ra ikap ti ka mon ka jonga kum kadak banga panjing arap na ublay na mar bangala yap ler ha kata ka jing shep te bat nga ai ngo yo blai bangara e kakti kamon ka jonga ba kakti ka jong blai ka badon bor ka balang powerful ka bang ngampat ju yo mat menu ngala ju ya kendo yo try ha jing pho sneu ngala ju ya kublai kti bat u ngala ju don rengkat bat u henry ka to kakti ngas ngo tho kadi kakti ka badon bor ka jong blai kadi kakti ka badon bor ka jong blai bat haba ula bat yenga ula yo bat ya kakti kamon bat hadu mentang yang kumni namar ba ya kakti kamon ka jonga ngala ai ha kakti ka jong uble ba uble ru ula bat yenga bat ngasala ban yang hadu kanila danga ai da kakti ka diang lese ngandang kelon biang rena bangala ai da kakti kamon ngan kelon chu hadu ka jingwan arsin ka jong u namar katangin ken mau ya kani barabor ba kakti kamon ka khamdon bor man ya kakti ka diang namar kata haba pi ai khuble ai da kakti kamon nolor kata ai ka rukom ka badai om ba pi pendekho tang tok kum to long kum ba pi shule arsap te ai ken na do ka mensim ai na do ka do no da pi ai jing ai da kakti kamon om da kakti ka diang ai da kakti kamon om da kakti ka diang tele se kakti kamon jo pi dang bon kam pi dang ta ki bale se pi khle moidane pi khle besan i te don ba kwa ban ai khuble ha ka to ka por ti ya da ka wei pinong oh pe se kakti jonga ngadang khle kini gi jing khle tengan ai no da kakti ka diang ka to ta ka ya da ka wei Henry haba baro arteli ki long free kakti kamon kade ka ba idon buram bat nila yo ihi kat bakum kaktien ka jong ublay te balay pat ngini le persya e kata balay pat ngini asngo ho bakla pitong oi tu iwe no hikai da kum to oi te hikai da kum to oi ka engin ngat ni ngiking kle palat wat nam ong kum ta bisyar kat bakum kaktien ka jong ublay
kenjo ya ka tin ke jong ble snap ha kino gi ji kai ki ba phi de ban priang kino ki ba phi de ban kentat kata ken kan wan ra ka jing ku ha ka jing em ke jong phi te nak ba ta ka buram ke jong ble ya ro itrai